Parlok hakaban kong sobanangu ayo play hakaba sai sien padula pene shambeng ye phi bat kom juru yengi paj bai we pe we te kombat chu pan kan mau khandian bahag ni snam ke baladap kala chu jateng kom kani hakaba ngilalik pe ya koi ka long yolong sam hynrei ka video ka bang yim pad yo ban palaj hari la khlad on agni sla parthai te hakane kanti ba por bom ta kum kani kala cha beng sai sien ha ka bangila da pan lik pe ji ni pa ha ni si baladap rina ka daw jong jing pon kam phir pi ti pa ba ka kam yeng kam sam ambat ki pergi kam yem pad yo ban palaj kum ta im sham la ap shu yangi matla lik no na kri sla parthai anda shisha ngi na sngo ta pram ngi so mulung ha kata kata abat ngi la sngo ro bale si kani bro ka de ka we ni ki daw jongi bali si la dang yo ban palaj ko loi kap sham la jai i kum ne her ki poro ka de ching pe apa start ka jong ble ti ayu shung nong pa ba ma phi ban sa saki pen so shi pon ki ching sneng no ni rangbah wat ha preng ka thmir chung ching le chung ka ching haru kan mau ki ching e chu ki khun ki ti lok bat kom ta tar tar ban ma phi pa ba ki ban sa saki ka ni video phen nam la sha khlam da long ka men siam ban yi ya ke ka bon rangbah uman hasha mon lek na nang ne sla partai bat ke ni chung palai ke chung yi ke ni video ko bom ta ka de namar na ka leng lok ki khon ki ko namar khanang ba kin yo men siam kum ke ni ko por bat de tang ke ni video hiru ka ching sakan mau ko ba khado ka ban na ka leng ke chung yi hiru ngel yo ban sakhi da la ke chung ki khmat ya ka men siam ko ba shisha ka jong no rangbah parlok khubli shibon khubli she charngo ngej ba phnya bo ching roi lam ya kani ka yeng ka sam hukum ko ni ka por ba to ble jong ching suk onai ka ching ja thaj ka bo bom chu ko tyo ne rangbah ubala len la de ya la ka jong chi mo tha prang ka pangastam nam ta ki khon bari lok khubli shibon ti kong mo hakaba ni kong so panangu ayu play hakaba sai sien padula pene shambyang yangi bi phi hakum ni ko por wat hap tang kamit ka yong hynrei hangim la pat ban le e namar kan ka kam ko long ka kam ko bakar ke batang barsen itu kong ya ka video jong phi sing sam kham tam ni ka chulong ching man yeni ma ngatap syara ka men sim jong ching so san dei hadu kata kata bat kumbang ju kran na ka por sha ka por ba ki don shibun ba ki para khasi ki jong ki pron ta ka men sim tep lam hari teng teng kim la par ban tep namar kim la ban yu hari dei limba ki video ki ba ngi ju pen mi na ka por sha ka por limba ki chung kur khu ki jong play limba ki paj ba bi kalong ba ngi la ban sam shaki wei pat ki para khasi ki jong ki bra chan ba ra chai kong ni tip man kasi piyam man kasi pijaw mat haba hakat kani ke chinge kapan ya ke yang kesem ke chong pi te kong te to se shu thu pi ngi ya kita ke chinge ya kita ke ching chen jar ka pi pi kwan ya thu shi pat ba wat nya jar thu di thu dawai kalang mam tai re ka tang an chan an la dat mo no kong pilali wa doi kaleng mano bistom ma pi ni lok na ne bistam nga bistam pistom no fi pan nga chu len bet na kamat bat na ki kamat na tu ko ang pe dalang ka bala ate yarab lam mo namar an la an cakarat nga na prengi ndrungot parang ade kun balai kun kentai adap da ke jis ngusi pan iba ime ipa ki dan na preng ke jis sistem bat sakoir mar ba kidang di school te kimla pendap pendibih ngi bat kiba bat pararu we dang like class 5 ndai mi lat shu ban school nomor ba dan lat shu ban keng school ide ban se ban hab di train up dan hoi ka hen man ka ban psa mi ban by the way by school te atrai ka borgan te kamla bat
marba jing stam jing iparo laslam marna do bang ada shong class 8 ila kata amar akpor bani kong imi senam akpor ba nadu por ba lockdown ata pare bisa sido nak mote tu inang litre te gila mot ban le school suran re ipa i ong ba war perkhat namar ba kecing stam gari tang sport te le se idang la ban yo biang kecing ko cikya te le se idang la ban ke school ngi shuile school te arum tar idang le school namar ba ila le sedang te na chupan pankot re yang ate ki sengrang ba jong kanega balang kila le keran ban i padar te kila ya si padar re se ki parate chui bela ikong tong bam ta harum tar empat la ban siu by school re yang ate kila ban siu i padar pris kong susi na buat dia mana sampai ni tu yang kong ba fi papa istam ne ikordit iyam pilong no malade bunsen na shu ban ti ban da rumah na kamit ngap ban ki bit steng bit ban sliu ka ding namar ba teng il knyo namar ba ikret palat ngam si banap ki watang ban kre ko ngam ban por ban kre ko ba kre ko ngam rung shu namar ba ngar perkat namar ba kan ne ka jing stam la dang di school kom ta yu ngam namar ba yum ban keng long ke ka fi ko long ba ban ya kata ke jing nang jing start jong ko partai phila ba phi ko tang bai mei pan yo na ke jing ko jing kha kong adang la ban yo i mei pa ke ko jing kha ban kata ke jing nang jing start juyam hi na mar ba ngalai i pa pa hak por ba i knyu palat kum to por ba stam palat te ngam ban yele ke te ngam nang ringas juyam ya ladir mar ngam le tip kum no mar bangam banga pe to kamaro i serkei na mar bakala jor palate amban se ban mar te kabam kadi ya samya piang kong kabam te mar bang yo khorsan te lor bang ipuk ti te she yo i mulumala te ka jan kan nap ke dani ka jan te mar bam chua ipai dang ko dang khia te ngidang la ban yo thit menta te ngidang don gi jan ban phong tingi dong so chen char pi ta prate te shubu kong ngano mai phi thang kan ne ka wei ba pitip nang kong habang ape ya phi ye me jong phi mari pa jong phi ngalung sha ka man sim mat ka chung lung ka chung ka man sim ka long ba ambar lai ngut phi chau mat namar phi so tho amba kata kecingnya kam de syuk apa mudu malah regala de ka pasal kai nga so mudu sha kong ya kecing kara ke chong pi ba ban ya kata kecing nang jing start chong ka partai ngarang la ba ipa ime in yo na kecing ko kecing kya kong ni so thu wala da phi de khun balai chong ka yeng ka sam wala da phi rang le school hari ke chumur ke chong khat chong pi ka long rang ba te kong pitem ne anong ba bai phi tang ka ne ka we wat frengi jinge ke babon re kan mau tang ni gawe babu yo play hak mat ke baro khnang ba ling ba ke jingla ke jongi ban le kumta play on sapri shibun ke lat ken thi mo kong te hoj wala ra ke jungwan ke jongi shaningim kan e ban ai pi hynrei ngin sapan sapreng ne ko khubor ambat ling ba ke jung bo jing roi ke jong pi bat ling ba ke jung bo jing roi ke jongi nget pa kan ne kan poi shakit tanong skor jong kita ki ba le se ki pranta ka men sim le te plan ka men sim ya problem te kong sabu chen roi khnang nomor pa ngi ki bri ngi la pan le kan no hynrei uble wala ban yarap man ka singi uble wala ban yarap man ka klimat pe so nam kong bat ka kin ro ka jong kum ni kong am ba ya kita ki brio ki ba ya kita ki ba uble ye ya kita ki ba uble tan jo te phi na so fer cái baron kami phi video male bo jing roi hoblei karpat hoblei boblei on play khilat kanti baron rap yang aka jing ko jing kya ya phi ko yang kasam kong ma tei thui bo ba kan det ne ai
lisi lada don ki brio ki bai iya kene video pitan ban ongkom no tharai ki pajba ki ba pej kene video ki ban sapej kene video pin ongkom no tharai ngan ai kubesh ka dai ki no marba dese ha ka jing imbru jing ki kendo ta ki jing dese kim dan ban hynrei lada ki bu jing duai na ga banta ga yin ka sam jing ai kubesh ka dai ki to ki ba pej kene video ta kubesh wala kong ngej bagi pajba ai ken le ka ba tam kham tam ken pu chin roi phi bo ga yang sem kong ma stam juga te kebaslak kau kebut keslak bet tak set kebut dah por lockdown tepat cek doktor hang no covid tepat corona tidak su pakai dawai pakai di farmasi itu ke kelerap dan ke kibiang tu bidok le po kebut besar anak sesat pada belum im su rapor su tiak laku baca agak tuai luar hapsiang kalau pasti apa ada kerja ro telah tiak telah bi tak baru clear lo ada sum tu sibet lo tiak lalu aku baca tuai ketahu hap kerja kena khun proses sibet kasih nama kastam kala anak berpindah lagi khun lagi kita mana kedala trip kita lajang deh jedah biang jedah ya karban bau belen salek ka wahana ka batam nang ta ka chim ko jong phi mama ma tengi susan nei ban yo sungoi ta kan tien ki jong phi ma fiong emro so sat yap rom yap shu te kata asha phi ma ta kan tien ki jong phi ta ma to e u bele tap kham pai ke bor ma mama so na kita sumat lasak tak saya kena khabar at Yesu thu ka ching e ya phi ka pan ka ching jar ka pan da ba ngej pau plei tep kham pai ki bor ma ma kamu tu ka khmat ka da thia mit ka mi ben ha kong ka mi ben boleh piam ko ha susan pla pa sani pa tom ni le ra oble sa le ko phana ka pa tam pias ko ne kamu da thia man mit ka ne khmat ri pa ka mi ben kami ben hap siang na pasting siang pastek sang sa ka wi ka janya lor long bun butiare ki chong bi ne shong ne ngi tengin hapan dik phai no nomor kan ti ka ba changai mo kong tambah to oble tep kham bhai ki paro ting shong tang ka ni ka we kong ngadapi nomor bane kan bi pa jong phiru la moi la kham set ka skor 100 pa stom dengan kan bi phi ba kham so tho madi me te ngi wan mo wada pren kan miet ngi wan nasor ngi wan cheni wani kan do ip nomor ni so sane pala di pa jong phi tingem tip lagan ni ka jing parsyang ka jong kan ur long ni kanom long hynrei to ngi yo bu yo ble ha ka jong ke paro khanang mo ble ulaban play khlad kan ti nam ba ni video iso sende pala di pa jong pi ne kong ngam nang shupi nong watang mangi ba petru hadu kan ni islang ni ijanjar saphi ki khun ki ti le bani I man kasi kade gem bang kum ba parkhat ma phi ba I pa jong ki wei te kum ta ken yo e ke jing ko ke jing kya yo kan ne ka tai hynrei I pa jong phi pat kum ne wadi pa jong phi ru yong te amba wat hapren kat kan ke jing e ru hynrei I kan ma wi phi ki khun ba ngaso sende ye ki khon pom yo shu ban pen byang ka pam ka ti put kum ta ter kong ye oble tep kham phai ke paro nai so si nai ko slai yai bo chin ro yo ble pendam bre de la de khma jong ble le se hagi jolom bre ngila kum ba kla hang ne hang tai hen ring nge pa ble map no pan bat kong le se hagi jing mo kong mi meru le se hagi jolom bre pia prakhat ba onom la shu le se hynrei how ble om don kono pom la hari ka bala sudah
te wala dan nak leng jongi ngem dan ai bangin ai phi hynrei ngin ket pocket yang phi ngin ai min sim phi ban ngai pon dang ila pla je ni video ki pai pai ba ro ken sapu chin roi phi kum ka yeng ka sem khanang bi pa chong phi in yo no aya ka chin ko ka chin kya wala dan ngin dan ai ban ai phi kong kong tam sim tai ni ching ai bar jongi in ai dei ke kadai ke jengkar ku ke jong boleh lempar ke pat ba bi te sim saparan kan ini hai noi bentai noi liang mo masih nyandet sim ta kom le shibo ni phi te ga to sabu saparan kam yang sam sai me ne sai pa nomor nga ai khana nga phi nomor ple yu nga su san ye ka content ga ba pikiran ambat leng ba ka to ka pisa ka de pisa jong pat ba ka de jengkar ku ke jong play hari ka de ru ka ba ma phi em te pro te play ka ba ma phi po jeng ro yu play ba ra shi ka ta phi so ko tali na ba ta ko le shibo ni phi ha ta ko le Tusuk baba. Tusuk. Dabra kecil kemana bapiwan? Pej ini nomor bamdan manur bukan pej ini. Ta le ta ko le shibo ni phi ru ma nong song sok nanti asok phi ma ta kerman ban jam nok ma ta